Ipi bro saya simpat kami usuk kumen ka mentaka sengi kadi kami sengi ublay kami sengi sonde bat kami robi barmo bangi ya ong baro kumbangi kentup lang ti ai kublay ipi baro kiba kersan bahai kani ka YouTube channel jonga bat kumju ru kiba persya bahai ka YouTube channel jonga badeng do todong ti mentaka kami kadi kuliah kadi na ka kitab jong sirak na kalnong ke balai puar bat kalnong ke balai pulai ti sua bangan puli ya kini ki dekot baru armo na kitab jung sirak na jutang barim ti ngan ong ipi namar ba bun ki ba ngingile ngikam ba bat ya ki ba ngingim simla pendep hok bat ngim simla rakhe ke hukum badina kata katau kita ki jingle ki jingkam jungi perkhat be kumbangi sngo hok phai la dia kumbangi ngide tang mangi ki bohok hang ni perthei kumbangi ngidon kata jing sngo no mar ha ka jing sha elam bakla ha kita ki nong hikai jungi ngi sngo ba tang kita ki badei ki prabanget kamut ngide ban yakran tang kita ki prabanget ba de na kaju ka jinget ba ngide ban ya im ngia perkhat kumbangi don habeneng wal dang isong perthei tide na kata kadaw nga ong ipi babaro jar ginu kibadon halaka jinget handai to puli to perkhat to puson khenang ba phindup man bah hiala de simet namar ka jingim bat ka jingle ka jingkam ko jongi ladangi perkhat bah nga perkhat yala de simet bade nak takadaw babun nga sya kano handai ngam sngo peri kata namari ngadang sngo tenat mban kat papinang ya bisyar kat yang am kat tangadang sngo tenat kat papinang comments yang ada ki har rukom ki jingkran kat tangadang sngo bang namar balai nga sngo thu ba ndang la sya bisyar hang ne perthei ngan yap sup yap san bat ublei unsa pediang nga namar balai lada bisyar kini ki blei perthei ti hendrei ngam syamlanget pede ya kini ki blei perthei hendrei nganget ya ublei ukpa ubah beneng pat badina kata kadaw kajing ye pier kalong hangta markhong pong ya kabasniu kamut ha kajinget jonga bat markhong pong pan ya kabasniu ha kita ki bapen man bah ya kabasniu markhong pong ya kahok kalong bet kahok chongki hendrei markhong pong pan kapap ha kajinget ke jonga tide na takadaw kan pher ayu kumba kiwe ki kedekuti kumtaru ngahapan banten i tide na takadaw ba ngamdon kajing sngo pher hendrei banganda ngap ye kita baro ngan ong ipi sakat no pindang kentho bat sakat no pindang persyang pan ban yalam bakla ya ibadeng do tedong ya pi kidong kentho hendrei lano pikwa ba kani ke YouTube channel jonga kan kutno lani lano ba kani ke video jonga kibriu kinom pechu bat pikwa ba lano kibriu kinom danchu manomoro ban kran yanga hendrei ngangan ong ipi dei banga syania ha kibriu pan nga nadu nang kong kisngi hi nga ong nga syania tang ha ublei te nga syania tang ha ublei ukpa ubah beneng wat la baro kita ki banget hang ni ki ong yanga ukur Islam ler hendrei ngamdon kata kajing sngoper namar ba phim simla sngutu ba nadu dangrit hi lakha kajing boman bar khot ki ba ima perthei hendrei tang kita ki ba phai bat ki barakhe ko hukum jong ublei hi an sapen syai ke jeng mut jong perkat jong ki bat an sapen yo ya kita ki jeng kermen ap khmil ti ki jong ki ya ka hok ka jong ki na ublei ukba tide na takadaw ba amdei ban sngoper banga juong ye pi ki bakersan borobor ya kani ke YouTube channel jonga topen perkhan puson ndapila sngotu sa like share subscribe lada phimpat sngotu up shua kamdei ba phin tang ban chule kumta kalabyang hendrei kamdei banga ngapet na kamenta ka jing mantoi ka pisa hendrei ngapet ya kita ki brio
ki babun hadu kat no ki basngutu bat hadu kat no ki dan kita ki bala banlong ki prolog basisha junga deina kata ba ki dan ki bawon ong ba ki prolog junga mo ki ong ba ngatang supoi hejing tray ki prolog jonga ki bay tray lang ki la ong balei utu ba deng do todong ula bi ukuran bi li yu kumtei tingangan ong kumno yek tik prolog junga nga ong kumba pipi tip bangalong ubabi te yo hapiru ngalong ubabi te kamper ha namar ngade yu ubabi te ti lada pipi perkhat kum ka jing perkhat jong pi lani ngangas ngutu ti kalong ru kumta hi kila badu kalong ru kumta yanga kumba pipi perkhat lada pipi perkhat bangang abi ngaru nga perkhat e pipi pipi abi lada pipi susngap ngaru nga susngap lada pipi kentho ngaru nga nang ban kentho handre balei bangam simlakwa ban yathau balei bangam simlakwa ban le kaliang balei bangam simlakwa ban kran tomet inu handre kawai kalong bet banga syukran da kaktin handre ngam kwa ban le da kanu kono bosni kani kalong bet hala ka jing sngutu ka jonga ba ngakwa yapi ba pin perkha ngakwa yapi ba pin sngutu ngakwa yapi ba pin ya perkhat hi ngam de uwe ngari tang ubri ngong yapi handre yaki jingkran bad yo thlit jonga bad ya kaktin jonga banga kren barok khoj hi ngam sim langit ba ka de ke jingla ko jonga bal ladang abakla ku buriu ladang akren ni ka badeiru nganget ba ka de ke jingla ublei ti kani halaka jing perkhat jonga bunsien hi ngamla ban sung thu mo ba ki buriu ru bunsien ki ong bangim sung thu sung thau ti haba phim sung thu sung thau te tamat komen su nai pej ru nai ken kandon jingmut ayu ban depan sngau tian re haba ngam sung thu sung thau la ni ngam itna ban komen su ngam tre bade na kan ni kadau ba ngakwa ban kiar bhai la dia na kita ki jing ya keren ya khana la ni kita ki meeting la ni ngakwa ban kiar ya la dia na kita ki jing ya ki ngakwa ban kiar ya la dia na ki balang ngakwa ban kiar ya la dia na ki kam snong kam thau ngakwa ban kiar ya la dia na babun ki liang handre bale ngahapat ban le ngahapat ban le ngahapat wat teng ngam kwa ru ban keren namar bale bangas ngutu bakam don jung montoy nga bangan keren haba ngihi ngim kwa ban sngutu ten keren ye kai ti ka ne ka video la ne ka ne ka youtube channel jong ka ba nadu ba mi ka youtube channel jong ngiyo ban panpau ya ka ka badon halade badon haman sim kamut kata ka jing panpau kalong ba syaka perthei bangan lat lang ay la dia Tidai na kata uba kersan ay ukensan uba yahap ay unyahap uba kanto ay unkanto kamon balaj luit bapin ya im bakwa banyat ya kabasniu to ay unyat bakwa banyat sakababa to ay unyat handrei to tipan babaro hi ndangi layam hapte pakandau bat kata ka mensim kabangi ngi kran borobor thik kumbangil apoi habneng kahap hi ban ajing ken halau trai nong bu nong thang omdan mono balak ban penting omdan mono balak ban tingi ke jing yap lani ban laj na ke jing yap baru hi ngi hapan ya yap la urus pa udon spa don thau kat nok noru klampoi perkhat uyam bat lada uduk kat nok no lada ki kwa bo unyap ru handrei sim la yapan bat kata ka jing yap jong u baki khmil ti bo unyap no namar baki wet ye u ba ukran ya ka badel na ukran ni ke jing sisa kanom la bon urlong kumta klem ka jing tip jong ublei ukpapat bade na kata kadau ba ka long leno ya kata ka jing khmil ti ya kata ka borbriu ya kata ka jing shania ha kini ki brio ha ka jing sensar perthei ka long leno namar ngayu ba baro ka de tang ka jing penbit ba tang jing ebe kale sudah hangno kadon
kata kajing sisa ngalawat aslam ngam sim lalap ya ka Henry habang ngalap ya ka kaditang ndang apuli ya ka Bible ngam sim lalap kajing sisa hang noru kajing sisa ngalap tang ndang apuli ya ka ba kajing sisa hi tang mangahi ngas ngotu pan hala ka mensim hala kajing perkhat junga Henry ngan ong ipi baro ubrio ubayero ila dia Henry tanga ngamero ila dia ngayero ublay balay ba ngamero ila dia ngayero ublay namar tang ha ublay hi kasyong hok tang ha ublay hi bohok tang ublay hi ubali ya kabade tang ublay hi ubapen i ya kajing sisa tang ublay hi uba kedawlanti bangin ya hakalenti ko baba ti kumno ken ngangan tip kum ubrio dei nak takadaw bale nga pisang lang a teng habang nga kren kibrio kithat kiwet ya nga namar bale kiwet namar ngangan ong ipi babaro hi ba kajing sisahi kakthang kum krela kajing sisahi kakthang kum bakthang kumbak thang kajing thang kanu kajing thang mo kumbak thang utang kalor boong ti utu jur thang mo yung thang kalor mo ong boy kumbak thang utang kalor thang kum tu namar kajing sisa ka thang ba kajing thok kajing syukur ka thiang ngai ka bang ka thiang ka sini ti dena takadaw ba kum ubrio pan nginle akum no ladang lalap ba kata kajing thok kathyang yaki ngahap an kiar na ladihi habang alap de ya kita kibrio ki bamat ya kajing thang ku bamat ila dia dengan yelong perlok bat ki handre lada kitaru hadin ki kelap pada kumwe ngahap an kiar wat naki katangi haban sngotu hinala de simet ti kajing ya ai jingmut kajing ya pasat jingmut kajing keren kajing khana kaba phia ngam lada ka long ka badai pediang ka long ka balaj pren Henry tong ini phai no manta sya ka tong ya pet no ngan pulie no manta na ka jing pulie na kitab jung sirak na ka nong ka balai puar ba kan dekot ke benangkong hadu arpusau bat na kalnong balai pulai ka dekot benangkong hadu lai puai tongan puli ya kan ni tong ini sengap ini berkat ini puson lada na kitab surak na kalnong balai puar lada ki penlong rang ba jing khawai ye phi wale he tole ya lade kum uai naki to penbiat penbiang yaki nang ta sasyong mapiru anda pila pendep yalaki kamram sasyong hala kajaka ba pindup yale kemen bat kiwei pan bat pindup yo pediang yak pangsnyat jong kajing nang peniat to kren pi uba kamrang ba namar kalong kebadai ba pin kren handre kren ya ka ba pitip ba bat wat penwit ya ki jingput jingtem habadon jingle buram wat play kitien wat penpau banang habom dei por kum kamohor maulunai saw ba penban hakak siar kalong kajing ruai bat kajing put bat kaput katem ha kajing kawai wan kum kamohor maulunai jerngam ba penban hakak siar ding kalong kasur jing ruai habadi wan kababha to keren ko samla lada don kam yipi handrei wat palat arsin batang ladapha to kren langkot to ong sibun ha ki khandiat ki ktien to long kum utu ubatip handrei ubam kwa karen hapdeng kiriu he riuhan wale kum ubamari rangkan haba dang kren uwei wat kren jakter kaleli kathaba shua uperthan bat kakam babha kayat ha shua ubriu ubatip akor to yang balikno haba labyang kapur bat watsa khadu to let bran seyeng bat wale lengai to penberngya ya dia hangta bat tuli ya kaba pimut handrei watle pam
da kaktin sarong. Bat na kabanta kini ki to kerku ya uta ubala thau ye phi. Bat uba penhun ye phi da kijing ai ki babha. Kajing tiang buram ya ublei. Uta uba tiang buram ya utrai un pediang ya kajing seneng jong u. Bat kito ki bakhedang step prengap banwat ya u. Kin yo jing kerku. Uta bawat ya ka an unyo ya ka haban dabiang. Handrei uriu arsap unjen thut daka. Ya kito ki batiang buram ya utrai an penkup da kasap tip hok tip sot. Bat ki kamba hok jong ki kenteng shan kum kajing syai. Uriu baman un kiar ya kajing mai. Unwat karai kaba usngomon. Ubriu ubas nguthu. Jubeng haba don jing pen ilem. Bat ubasarong baman un penran septiang. Wat le ai klem da perkat seni bah. Bat haba pila le wat babesyu. Wat ya hakalenti kabadap da kijing seir. Bat wat jentot hakalenti babun mau. Wat sengu singan hakalenti kabajali. Bat to pikir ya kelenti bapiyat. To sumari la dia haman laki kam. Naba kani kalong kijing rakei ki hukum. Uta ubanget ya kaan. Usya skor ya ki hukum. Bat uta ubasania ya utrai. Omdu ai. Nakal nong kebalai pulai. Ngat jing sniu ai ubri ubatiang buram ya utrai. Handrei haki jing sapelat ya ubrobor. Ubri ubastat isi ya kaan. Handrei ukanjariu arsap ulong kum kalieng haka eryong. Uriu snguthu syania hakaan. Naba usania ya kaan. Kumba usania haka jing keren belai. To dapan kre ya kata kaba pidei ban ong. Tekumta endon basngat ipi. Ya kaba pitip to da perti lang bat hangta sajubab. Kadonut jung ubit kalong kum kasyaka kali. Bat kijing perkat jung kisyat saudong. Ulok ben briu ulong kum ukulai. Syong manoru upa. Kijing yapher hapdeng kijing tau. Balei sya kanu kasngi kakambha ban ye kowepan. Haba kajing syai baro sisnem kawan na kasngi. Da karai jung utrai yaki lapen yapher. Bat ulabu yaki ayom bat kisngi niam. Yaki katto katne ulapen long ki bakut. Yaki weipan ulapen long kisngi po ya. Baro kibriu kilong na kakendau. Bat yu adam latau na kadeumet. Ha kajing dap kajing start jung utrai. Utrai ulapen yapher yaki. Yaki wei ulakarku bat ulakentiu buram. Yaki weipan ula pendong ki bakut. Uda yalam yaki syadu jan ladi. Handrei yaki weipat ula tim bat ula pendem. Bat ula sei yaki na kajaka jongki. Kum kadeu kti hala kakti unong tau kiu. Naba upenlong dur kat ba umon. Kumta kilong kibriu. Ha kakti jong unong tau jongki. Ban ai bainong kat ba uidei. Markhong pong ya kajing sniu de kajing bha. Markhong pong ya kajing yap de kajing im. Kumta uri boman ulong markhong pong yu uri hok. Hapet yiki kam baro jong ubah lortam. Ki ya sijur kawei markhong pong yu kawei pan. Ngalalong ubah khadu ban pej perman. Ngalalong kum ubah khar ya kabai kinong khet sowan. Da kajing kerku utrai ngalapau khmat Bat kum unong khet sowan. Ngala pendam. Ya ka kor terlihat wan jonga. Topet tu bangam syam la sitom. Tang na kebentai la dia simet. Handrei na kebenta baru kitu kibawat jengikai. Tos ngap yang pi kiba long han hapdeng kipat. Bat pi kinong yelam kajing yelang to sya skor. Ha ukun ne ka tengah ha upara ne ulok. Wat sya bakin le don bor halor jong pi kat bapidang im. Wat airu yala ka kendau ka siap hauwe pan. Yo pi babe bat pipan biang yaka. Kat bapidang im bat pidang don mensim. Wat sya ba unu unsim ya ka jaka jong pi. Naba ka kamdei bagi kun jong pi kin pan na pi. Ban ba ma pi pin up jing subun na ki kun. Haki eke baro bapile tole rangba. Wat pento briai la keburam. Haba kisngi jong kajing im jong pi kila jankut. Hatmir jing yam
to bate yala kaspa ka hajar. Ha kajing yadei bat lagi merau. Uplang usabuk bat kajing kit ya ka kasyur. Ukpu kajing seneng bat kajing trei ya umrau. To pentrei ya umrau bat pin yo suk. Bat pin yo jing suk. To penlek jaitu ya kikti jung un kwa ban yo lai lui. Kalangkor bat ulakam kin pen kun ya urendang. Bat ya umrau ubarunar don jing pensitom dakakor. To pentrei ya ba un om kela jaitu naba kajing jaitu kahi kai sibun kajing sniu. To pentrei ya kumba udai pentrei bat lada ko ngu pendat kenjeri ya Wat jule perking tan ya unu yano bat wat le ya kabom dei hop. Lada pidon umrau tule ya kum ya ladi. Naba piratit ya daka musep dalaka musep. Lada pidon umrau tule ya kum sipara. Naba pindon kam ya kumba pi don kam ya la kamansim. Lada pile ben ya bat upenno nakano kalti pin iwat ya Kani ka cutang jong blay, kani ka ketin jong blay, na sungu yo blay. Ti mata akai ka ba pi yo sngau na ka kitab jong sirak na kalnong ka balai puar bat lai pulai to perkhat to puson hi na ladi bat lada pidon kum kani ka Bible sap persyang ban pulih hi na ladi pulih khandiat perkhat sibun. Nangla ka ba pi pulih khandiat bat perkhat pat sibun. Bania ke bapi pulih sibun pim don jing sungtu ai. Tiade nak takadau abapi pulih pensiong nongrim perkhat puson. Kenang bapi dubyo jing syai. Pan bor na ublay bon pensyai ke jumut jung perkhat jung pi. Tule ia kata dak bapi rake ke hukum jung ublay kan sa pensyai ke jumut jung perkhat jung pi. Om dei dak kawe ke jing perkhat ka bangi don kum baro sikata. Ngan ong yi pi ke jing syai kawan hi na ublay ukpa. Om dei kumbala syakan no hiru. Haki brio, hakani ke jaka yanga. Hendrei ka longru. Kajing pu samrki pan. Yanga nak banta jungki. Ti om dei pan bangangan ong be yala de bangabiang. Hendrei ka biang kaduna. Tang utei betip. Hendrei om dei hiru ba kumbala kan no bangadi ubi. Hendrei ngabit ni ngastat tang utei hibatim. Ti kata berokhot kalong hi hala kajing sunguthu. Ti de nak takadaw ba ya kata kajing start pade kaba pipi ya perkhat baro hi. Kajing start kaba ladon hangni hakani jaka kade tang kajing start bangan yo nong yeladi. Sto. Hendrei ngangam simla perkhat kum kata pat kajing perkhat kaba lakano yanga. Hendrei nga perkhat pat ya kita ke bastat kani ke jaka bakilong kumta. Ti kamdon kajing pher ladangangan keren ru bun ki bamong. Ti ladangangam keren ru ngalang apisa. Ladangangan keren kiwit yanga. Ti ladangangam keren ki kwa ban yu yanga. Tengangan le kumno. Along tik kumbo ong syong ru ji yang ru kendo. Ti de nak takadaw ba hala kajing snguthu. Ti kamdon jing pher ngimli ban sngu phla ya kita kinong kantho ru kalong hi kajing bhanang ta jungki ya kita ki bom kantho ru kalong hi kanam nak bata kajing bha jungki hendrei ya kita baro utip khambha ublei ka ek ba phidon haman sem hadu nut ka jungpi utip khambha ublei banda ekran palat ya kata para bri ru kamdon jungbut namar kalong be tang haba badai bangi hapan keren lani ban ajungmut. Ti hendrei ladangang kantho ngamla pan ajungmut ru kamdon jungmut yanga. Ladangang sunang tang pan ajungmut ru babun kinong kantho kamdon jungmut yanga. Ti de nak takadaw ba jar ubas ngap ayun ngap dala kamon ngobha. Jar uba kantho ru ayun kantho halaka jing nguthu kamdon jung pher yanga. Ti de nak takadaw ba iki baro ki bangi keren ngi kana kamdon jing pher laladi unong kersan ni unong persya. Nemar kumbala thaw ya ubaruspa lani baduk la thaw haju kumbala thaw ya kakanthe ni usandang bangin em haju kumbala thaw ya ki jendro ko perthai bar khoj bangin em haju te amdon ra kaba ngila ban ong bet pa ngidon tang kata ka jet ban riu la ne ngi em tang kata ka jinget ngi em tang kata kajing start handrei
kan ong ipi ya kata kajing perkat beriu baro kalong da kumai pan ya ka ba la tumu la penia da u trai nong bu nong thau ngim la ban jempang ngim la ban tim namar bala da ngingi tep lupa kamut baro khoj ka baro ka bangi perkat ngis ngau ya la dia bangi long ki blai Henry amdan pede mano balong blai ne perthai namar nang don hi uba kam kraw ya kita ki ba don hakabor unang kam kraw bani kita ki bor perthai udai hi ublai upa ubah beneng ubah tip ubah peniat ubah tip ya kijing kam jungi wat ladang ngile ha bom pau bom syai le ne bom tip para briu Henry ui tede nak takadau tu ai bo bli terkena undur nakat bat ngabat pi ha kijing kam jonga jong pi ban ha kijing tre jing ta jonga jong pi tu ai ba un ai ngi kijing ko jing kya kijing kijing teli kijing boram ui pan di tangkini kentien ko blai sibon ni pi bro kamit besuk kemen